Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ki pulit ka is kasihil kila penlong mentai ka jing tokit ban labden ya ki breu ki badan keti ban ken shot ha ka ban kem bat bom shnong iki argut ki breu halor ka jing suba men shono. Ki pulit kila pensyairu bakane ka jing ja ka bajia ka sni sajan kam dei setia ka bajia ka shnong laumei henry ka dei ka bajia ha mau thlong mensan ka baha papo ka thanat soyong. Karkum ka jing ong ki pulit layathu bakine ki arngut ki basya bom shnong ki dei ki bala itu kerteng da u shining star lauren yang ba laipo news nam karta bat u isok long kharthang mau ba arpo snam karta khaba pentip baka jing tokit menta kaliat chakmat halor kane ke jingjia layathu ba ki pulit ka soyong kila tokit menta banlap ya ki breu ki baken shot kebalam syaga jingkem bat bom shnong ya kini ki arngut ki breu henin ke sengi sajan hakapor cutway laipo menstep ki pajba ki baladon kumba arspa bat laispa ngut kila kem bat kila syo ya ki arngut ki breu halor ke jingkeno bat jing subajur baki dei ki mensyono ki pulit ka soyong habayo jing tip ya kene ke jingjia kila hiar wood syakate ke jaka bat hadien lahyar sakisot na shelong bante lakam ya upajba ki pulit bat sot kila yok pelat no ya kini ki arngut hapdeng ke jing mensau ke bajur bat lapen kit no iki soyong CHC haswa ban penkerja sya Shillong Civil Hospital ban ajing sumar.